Sa isin ba ni kapor ka mentang adap daga jingsngongo yublay ya ka ba ngayo pat ya ka ni kalat ya ka ba ngayo ban ya kan biang bat pi pat hak ni ka step hak ni kapor ka menta ting ba ka ni ka ktien ka ba im ka ba don bor ka jong utrai ngadap daga jingsngongo utrai na mar ba uday yublay uba angi ni ka ktien ka ni ka sngi bangangai ka ni ka ktien kan dalong shisha ka jingerap ba ka dalong shisha ka ba ay bor ka ba penshat bor yangi ya ka bangin ang laban ya ka lenti ka jongi Yang subhay fi wi pui baro sa kanila channel jaga Potternet bangada ay kublay ya piru. Daga jinsu iet haga kertenga jang jisu ya fi wi baro. Kiba snap ya nika khubor haga nika por ka bamenta. Bangada dua ibu try nang kerkui fi bangada dua ibu try hi unang pensle fi. Dua ibu try hi unang pendan kamru ya ka jingem ka jongphi na ka benta ka buram ka jong uba ka perthai kan yo tip. Bau blay ulong uba im. Angangait ya kata lang baki kamba agi jong try ke ba ule lang baki ki kam ke ba pala ke ba ule ka jim ke jong pi ka perthai kan yo tip ba blay bangi shakri udai ublay uba em le se dan preng jong fi ka ne ka por pia ya preng ki jing e jong ka jing em pia ya preng jong ki jing ale jong ka jing em pia ya preng shak ki khoram mo fia ikreng kau gi ba thar de gi bon kita ki sha gi ba thar ya ka jingem gi jong phi le ne ka ta kreng kau ba bon kita ki khoro kharam ki mau ki ba ki mau ki ba thar ki ba nep ka ba fio ki pang te kita ki jat ki ba jaman sem gi jong phi ki thar de ya ka ta ka jingem ka ba jaman sem gi jong phi le dan preng jong phi fia tru ha preng jong kita ki ki ba shirkai ta ki ki ba ki ha ka jingem gi jong phi ki ya ka phi snow kom ba phin sang ngam no ki ba pen iri pi ki ba pen su jer pi ki ba pen ra men sim ya pi tadai ta hagani ka por ka ba matang kwa ban ai men sim ya pi lang ba gani ka khubor ka jong trai tadai ta ngas ngo gani ka step kam dai ka shu jarang khat ka ba phi snap in ka khubor kam dai ka ba shu ala ka yo ban pet ya gani ka jingkran na gani ka por handrai ka dai bet ka plan ka jong blay ya ka ba fila ban yo snow in ka khubor ya ka ba fin yo pat ya ka bor ka ba thmai ban ya hagi ki lenti ki ba khoram hagi lenti ki ba thar ba ki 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 ba khi haga jing ga jong fi kan mau ka ne ka wei habu try udan ka liang ga jong fi kanom lelei habu try ulong ka jakari ka jong fi finom lelei tadai tanga kwa ban ai fi ka ne ka khubor ka ne ka sngi ka ba menta ya ka banga yo na ka ktien ka jong blay na ka shitish ki Philippi kan ka lenong ka basaw kan ka dukot na do ka basaw hi mo nga just not wang la kren kan ni na ka por ka por banga kwa ban kren biang kan ka sngi na ka benta jong fi ka babel ka ong kom ni to finile kemen no how try la ka sngi ting ong pat to ye kemen ka ktien ka jong blay ka ong to ye kemen no hala ka sngi mo kong bi hala ka sngi tang ilong bi ki bi kemen Fine kemen no how try. Kata ka jing kemen jong fi kam dai shu kemen da ka ba shu le men le na da ka ba shu pen bor je lagi. To kemen no fi how try tinga ong pat de kemen. Ka babel ka ong to fine le kemen how try la ka sngi hala ka sngi ni le kemen ba ka tin jo blay ka ong biang ni tong ni kemen. Baling haban kemen ka daw ka long ba kita ki jinga lenti ki jong PM kan mau ka ni ka wei kita ki lenti ki ba khoro kharam ki lenti ki ba thar ka jing im ga jong phi apdeng kita ki ki ba khi ki ba pen shep tiang ye PM ko aban ong fi ki ni kim dai ki ba long ki ba yaine ki problem ga jing im jong bre kim ju dai ki ba yaine ne ki ba sa kot sa gom ta kadon bi ka por ya ki e baro but ang ne ka tin ga jong ble kong to al ba ka jingiaishah jong phi kan pa ki bre baro u try ula jan tading ta fi sha ne ki jing e let's say amde tama pipitep hayeng kitep let's say ki parjor kitep ki betrai lang bat pi kitep ki brio hi ki be jan bat pi kitep ye ki jing e ki jingele ka ba pi ya lengba kala bandai na ka yeng ga jong pi kala bandai na ka yok ka kot ka jong pi kala bandai na ka kot ka khia ka jong pi kala bandai na no ka benta ta let's say la kom bakla ga jing ga jong pi ka wan ma sim jing pen rem ka man sim jo ka jing thang ga man sim jo ka jing sosi but teng fi sngo be kombo blay la jangai na fi teng fi sngo kombo blay map shu ye fi kwa ba nong fi ka ne ka sngi ki brew ki i te ye ka ta ka jinga lenti ke jong phi ta nei da khin ju blay ka ong to ai ba ka jinga sha jong phi kan pau ki brew baro okay
Wat apedeng kita kijing wat apedeng kita kijing le, wat apedeng kita kijing thar ba kita kijing pang jo kijing im ke jongphi de. Ai ba ki briu ken yu i ba phi dei ki briu ki ba yaisha. To ai ba kijing yaisha kan pau ki briu baro utrai ulat jan. Ngastunat banong kata bu utrai ulat jan. Kumba ki senran ki jong utrai. Kila yaishong ha kata ka lieng. Bat kumta mo ha ka ba nengkong kata ka kalong jai henry hadien. Ki wande ki eryong no sendan. Hadu ba kila yaksai hadu kata ka jing apmiet ka basau. Kabamut hadu la jan syai. Kendiat ya kata nga pensyai biang ka jing apmiet ka banengkong ka den do ndri waji jan miet do kendai baji jan miet. Kata ka jing apmiet ka banengkong. Kendai do khatar ka jing apmiet ka baar. Do khatar baji steng senya. Khatar baji do lai baji ka jing apmiet ka balai. But lai baji do nriu baji ka jing amiet ka basau ka bamut hi. Langi puli ka tin ka jong blay ka ni ka por mangi i naka gospel ka jong Matthias ka nil nong ka bakat sao ngi hang ni. Ba kala day kata ka jing amiet ka basau ba ki senran mo kila ya septing kila ya thaj. But kila do jing kermenru namar ba kata ka eryong ka bakrwit ya ki i kumba kin sayangam no ha kata ka duriau hi. Pagka Bible kong hang ni kong kumne. Kani ka khot arpsaw kong remen kata ka lieng kala don hapdeng ka duriaw. Ya ka balapan ki da ka jing at pulong. Na bakal kala be persya. Tiga ka jing amiet ka basaw. Ujisu ulalaj haki. Udaya halor ka duriaw. Ka Bible kong hang ni kidon ta ka duriaw bak ka bajya ka duriaw. Kala be persya kata kal yaki. Kala kerwit persyak be kata kal iki. Kila septieng ado kata-kata. Kila septieng kini ki senran ki jong trai. Bat hado ka jing amit ka basau ka wamut ngamtip ha ka jing amit ka bakat no bakata kal kawan lesi kelas lang manwan na do ka por ka bakat arbaji demit. Nani kendai baji jan mit. Kila ya le ya kata. Oh ka jing amit ka baal jing amit ka balai lesi ha. Kila ya le Nongkhryiem la. Henry ka jing admit ka basau. Hadu da poi ka jing admit ka basau. Kamu la jan syai senan. Klem yok thia waro shimit wat tang shi khamat ru. Ka Bible kia tu hang ni bau Jisu ulawan ulayat halor kata ka duriau. Ka Bible kia tu thia ka jing admit ka basau Jisu ulalaj haki bau dayat halor ka duriau. Te dan pedeng jongphi le se mo phim nang yok thia te man laga singi ka don bi ka jingele. Ada lagi por bantia ga wan bi ke jingale mo na du khandai bi je persyang bantia menang yo thia khalar ba je ha teng do lai ba je men step ru menang yo thia mar pi ken mau ye ke jing kini ki jing ki thar bi pi kini ki jing ki pen pang bi pi kini ki jing ki pen septing ye pi ki pen khuslai ye pi ki pen Nongthymmai ye pi ba kumta phim nang ban yo thia ba teng ka long bi kumta baro shimit phim ju nang yo thia. Pagkani kala kata baharu ika kot kia ke jongphi kala kata bahiru ya kata ka met ka phat ke jongphi namar kita ki jing ke baphiat lang ba. Bagai i hang ni. Bau Jisu lawan ha kata ka jing amiet ke basau. Bara bo lawan ka Bible kia tu yang ni. Te ka jing amiet basau Jisu lalai bo ya elor ke duriau. Haba ki senan ki lai bo ya elor ke duriau. Kila sngok yu kida ong kalong karngai. Tigila linear naka ba septieng henry Jisu kumni ru la krenaki udong to snowslur dai mga to wat septieng ngakpa ban ong ifi kan sngi ka bamata fiat lang ba kita ki eryong juga jingem ngakpa ban ong ifi Jisu unwan bat shwa ba kaling jongphi kan ngam shwa ba ka jingem jongphi kan jot shwa ba pin poi ka jing le ran shwa pin poi sha ka jing yap utrai unwan badeng ta to al ba ka jing sha jongphi kan pau ki breu baro ba utrai ula jan unwan bat kum wan haga por jung ni kisenran wan ru hapedeng jung ni ki jongphi ka lieng ki jongphi ka jing ka bakan jam sim ki jongphi ka ngam longkat bolong jagat ba ja finom ngam finom le ran finom yap finom jaga ke basneu ki jim jongphi kanum jaga bakum kata marutrai udon banyarap ya phi ka Bible ka ong mi kata bu blayam ule bi kata ka por ka bakut ke jongi pangi puleno Jeremiah mongi i kata ong ne blay Jeremiah kundai ke dekot ke bakat wei ke ong na banga tip i ke jingmut ke banga perkat sepang jongphi ong try ke jingmut ke jingsuk kenti
jong ke jing sniu ban ai ke jing kermen ya pi haga por bakut jongphi ban ai ke jing kermen ya pi haga por bakut jongphi tada bleu la dan lupa ka plan nam ta ke jim ke jongphi pidan haga lenti ke bakumno pia ke jing e ke bakumno utrai la yu il kita baro badeng ta ko aban ong ya fi film dan kaman kruslai kita ki e baro Putrai ong la tip lupa ke jingmut ngau perkat spang jongphi ong jingmut jong ke jingsuk finyo ai ke jingsuk finyo ai ke jingkeman ai ke jingkerku om jong ke jingsniu kanam ja ke wasniu ke jingim ke jongphi mau trai kwa ba pinya lengba katakan ya ka ba kata ke jingsniu kan penjot nan ya fi o ke jingsniu kin nan ki jinge kin don lat kena bi ya kata tang ba trai kwa ban ong ya pi kan ke por ke bamenta udon ya kata ke kamba kata ke por ka bakut ke jongphi tadeng tang kwa ban ong fi kan ke sngi ngap kan mau yang fi ba ka khin ke jong blai ke ong sti ba ar si korin kan ke lenong ke ba sao ka krani ba ke thu ka ong kom ni khot ke ba khat nyo ya ka ba ngala jupule na ka por ka ong kom ni ka khin jong blai namar ke jin jar ba sting jungi ke long tang shibet kanang penlong na ka benta jungi ke jing kya ke burom ke ba palat bat ke ba mchkot Nabangim kami show ya kita ki ai ki bang yu i henrai kita ki bam yu i namar kita ki ai ru ki ba yu i ki long tang shibet henrai kita ki ru ki bam yu i ki long bam jukot ken ke jin jar besting ong ke tin ke jong blai ma ke don ke jin jar ke ji im jong pi tang kan mau ba kata ke jin jar ki ni ki besting kim long ai ru em ban nu jor pat ya kata ke kamba ya ka bu try un le menta ha ke jing im ke jong pi tadeng ta kini ki jin jar em pitala i ta kamba jong blai yong ani pleng ki long ki barit sudah ki jin jar rengkat bakata ka kamba ka bo blai le em ba ta ki kamba i ka bo try un pen fi un pen pau fi em ka kraw pala do kata ba fin yo ta ka buram ba hadu kata ba ta jing kemen ka ba hadu kata ba i ta ka jingker ku ka ba hadu kata tadeng ta ko abnong fi kini ki ba fi i ki long tang shibit ki di jin jar besting ban yu jor ba kata ka buram ka ban semen pau fi Baga Bible ko wat kami show ma la ni ban show pizza i kita ki jin jar ka ba pi leng ba na mar kini ki long tang shibet ken de kami i kita ki bam yu i mar kita ki long bam jukot ka ki bam i ka dai kata ka ba blay la kolar na ka manta jong fi mi i u blay ni fin so i u blay na mar u long bam jukot pin so i u kumba ki sunran ki la i u jisu kata ka duriau o shisha pin i ka kamba ka jong try kata ka jing ka ba pi sham ka jing im ka jong pi Akwa ban duai kan ka por ka tang akwa tang ni ka wei ba phim de ban du man sim phim de ban give up tadeng ta ngiai om da ka jing yu i da ka jinget ba klem ka jinget mla per so ba yu blai ong ka tin ka jong blai ba ka jinget ka long ba phim nget chu ek ka few phim nget chu ek few snow ni ek few snow ka feel mo ka ta ka ba feel phim nget ya ka ta na mar ka jinget ka de da ka wei pat ka level akwa ban ong phim ya chu da ka ni ka jing ya ka ba kenja do na ka ta ka jing ya ka ba kenja bru ka ba phi Shuget dik ik ba pi den ka kmat pi snow dik skor na pi snow kata kam sim ke jong pm pinam ya kum kata han fin ya da ka jingat da ka fi tip fi dan ha ka wei pa ka level par ha ka ta ka long be ba u blay u sin char u blay u tip kam ha u blay u nong yarap jong pi but pi pin sa yo bet ya ka kamba ba pi pin sa yo i bet ya ka jing la pla ka jong blay fin light na ka jing e u blay un a ya ka buram ka ba kraw plat haka jing im ke jong fi ai ba kata ke jingiaishah jong fi menta kan pau ki breu baro trai la jan ban pen pau ya kata ka buram ke jong ke jing im jong fi ko ban dwai haka ni ka por na ka menta jong fi ngi dwai ma trai ngadap da ke jing sungu ba kraw ya ka ba ngayo ban ai ni ke khubor ni ki khon ki jong me trai ai ngu ba me de blay u bam ju et na no bam ju lendet no ma ai ni ka tien ro ni ka sngi ma chi sha ko kan rat kum ba ki snran ki dan haka ta ka Duriau ka bashirkai gitu jingbe gitu gil air ka bala be persya yaki terakhir dari melawan ba melapelat yaki ba kata ka eryong ru kala jai no ba ngai ko terakhir ni ka por ba kata ki eryong ki bakal slap gitu ki eryong ko terakhir ba be persya ni ki kon ki jong me shishala sha kan ting yaki ko konrat teng ki snow ship ting yo ba ki ngam no shati shaba jili hundai kanam ja kum kata ngi tip try ba meme de blay nong penem aba ki thar kita ki chat bagan jam sim kita ki jingwit ki jingwa ki babon try kita ki sya ki ba thar go ki ba penpang ni kamen sim ka jinga lenti ka bawet ngi tip ko try kini ki kon jeme kin sayat ko kona ka jing sok ka jing em ko jong ki namar de me u balong uta unong aplang brat u ba
me shim ye ki ye shadam ge jong me ban mera be shu ba maki kin yu re me yu me ko try halor kita ki khoram bat nga tip te try haba me yu ki khoram barok ki madan raga bible going eta mi ashwa jongi khoram barok me pen madan me pulwet jin ge jing khang nong me dia ding jing khang nar ni tip ko try ba me de blay ba la lot na dong shilong ki kon je me kinum khuslai de do menta raga langa pisa ka tangka ki ka kot ka khia kalong yin kalong sem ke jongki ke yok ke kot na dong shidong kinam khuslai kinam le ran hiru ngadwai nge khu ye pia ka teng ke jong jisu amen wa amen anum khuslai in se ibe kamba jong blai ya da ka jingai wa jia da ka jingyo I ngai bet bu tra un le ki kamba ha ka ji mu ju fin se I ya ka bo film la un bodur blem le ka ta ha in se ndo biang la sai ki blem ta ka brom ju amen